Tonga aingu yo blai se sin pat hagani step ya gabang yo biang ya gaban wan chipi. Baro kiba jusngap igini kijing hikai bat nganget kala long kijing mentoy pi manin. Kisngi haba pisngap shapang ki kijing ai ki bana Bneng. Bat haba ngala kren shapang ki bana Bneng. Nganget kala long kijing kerku ha kijing yadai bat kijing shai gaba piyo. Nakatu ketien ka bangala kren shapang kemana bagaimana come tell directly ya ketien ke jong blain rai kemana ke tell bet yo Jesus Christ na maraga gospel ke jong yanis kal nang ke Henry ka bangala puli shafi na ke khat ke life way ter u Jesus kren shaiba kemana ke tell bet yo Jesus belong u kupu jong ke jingem u bawan na Bneng but ni aingu yo blai bangi yo Jesus bagi jing ai ke bakral tam ke bangala kren shafi ke dai ke jing ai yo try jingi u Jesus Christ but ke jing ai ke ba ar ke bangala kren menin ke singi ke dai ke jing ai yo men se me khot jong blai ngala puli fi ne ke gospel ke jong Yohanes ke nang ke bakhat sao na do khat ke bakhat san ter bo Jesus ang manduai ba u blai un pha hangi yo to nong pentingan u balang men se me khot yo ba pertai kam la ban priang na ba kam yo I u kam I tho ru yu henrei ngi I tho yu na ba un long lem bat ngi bat un sa bat ngi bat nang ta de ngi yo I na ke Bible ba ke jing ai ke ba kraus ke balang de mo bleula ayu men se me khot e ke no ke ba ar ki kam ki apostle kum no ba men se me khot u la wan hiar tu ke kamra ke Bneng bat ling ba ke jing trai ke jong men se me khot ki to ke balang kala ya chikmat ngam jula ban mudur ba ke kam ke jong blai kum no kan long na du ki tu ki spas nem ki Bneng kong haga ba ke jing sedang jong ke balang kadang shi sedang kum no kan long ha ba jisu la ki u shi Bneng la na khamdan yo men se me khot ban nga ai ngu yu blai ba ke balang ke Bneng kong ha Bneng jong ke ta ke jing pun shi tom ben ha Bneng jong ke ta ke jing ele ke bajur ha Bneng jong ke ta ke jing khon ba ke jing do jing kermen henrei ki briu ke jong blai ke la ya chikhman ki la la ya ke ban penyang ya ke jing trai kamu blai bat ke tien ke jong blai ke la roi bat ki banget ke la nang bon dap namar ke wei ke daw ba ke ta ke dei ba ke dan ke ni ke jing ai ke ba krau ba ke ta ke dei ke jing ai yo men se me khoi kin diat nga kwa ngan ya lam me fi me ta ke singi ba ha ke jing dei ba men se me khoi ke wei ke ba se ta nat palat ke dei hadien ba blai wa yo men se me khoi singi ke tien ke jong blai ke kren chai ba men se me khoi ulang ka bor ingi ba ngila ban ya lap ke gospel shi ke briu le singan shukran kin diat e ke ne ke por lapen sno tho baklai ke bon ke briu ya ke jing pen baptis ke jong men se me khoi ya ke jing shon sharp jong men se me khoi ba de ke jing pen kendo ke jong men se me khoi kin diat ke briu ke ba sno tho e ke ta dan ke ba kot na ke shiti shi ke nong rom ke ba ang ba briu ba la priang yu jisu la dan yu men se me khoi nga khwa gan ong e fia ke ni ke por kin mau kat kum ke ni ke tin ke jong blai ke kam ke jong men se me khoi ke ba blai la ai shi ke ni ke per ke dei ke ba ning kong upen kendo ke ba ar ngani thu e phi unya la mengi snga ba upen kendo yo briu ba hadien bo briu priang ke gospel men se me khoi jong blai ushan shap yo barabula shan shap pat yo setiai ke jing pen baptis men se me khoi la daw ya chikhmat ban ya trang ya sliang ban ngai unrung shi ke jing dei ke ba unyo priang yo men se me khoi ke jing em ke jaw ke ba kran chapang ke jing pen baptis daw men se me khoi jong blai bat ke wei ke bang sngot nat ke dei banginum sakut tanga ke ta ke bangi ong ke jing pen baptis men se me khoi henrei ke wei ke bang sngot nat palat ke bible ke dei ba fin de pulina ke shitish ki karen ke bening kong ha ke jing dei bat ke jing ai yo men se me khoi ke dei ke jing ai ke ba kraw no mar ha ai yo men se me khoi nga yo I nang ne ba u blai hapo jong men se me khoi ngiyo e ga bor ngiyo e ga jing lam ngiyo e ga jing panchai ngiyo e ga jing boy ga jing yalam mangin pulik tin ga job len reka wai ga ba ngasngot nat ga bangan pule phi na ga shiti shiki karen ga baning kong ga lanang ga ba khatar u also pola bu thoi ga ni wang na ga khat ga baning kong wang ti sha phang ki ta gi jing ai ba kin jamin sem ko para bangai ngamman ba phinom tep Pitep bamen ba pila long ki gentle ya ki bale lam penwir no ipi shaki ta ki blay tau ki bam lang kren kat ba la ya lam ipi fi ki nigit khat ang ni ka kren shai ba ki jing ai ki ba kin jaman sim
Kini kini ke jing ai ke bana Bneng. Kiba wan lang ha kapor ba munsi mo khot uwan hau banget. Bahabala pen baptis yo banget da munsi mo khot. Uwalam lang kini ke jing ai ba kan jaman sem. But kita ke jing ai ke ba kan jaman sem ki mangitip nang ni na Bible. Ka Bible ke kren shai ko nang ko ba khat ar jong ko shiti ke ban kong ki karen ke khat ko sao. Kong don ki ba per ke jing ai reu jo munsi. Don ki ba per ke jing shakrin reu jo try. Don ki ba per ke jing train reu long jo play u ba pentrai ke baro. Namar pinapulilot na do khat ko hinya ushirom. Fiyo I hangne bala kren ye ki to ki khindai to li ke jing ai ki jo munsi ma ko. But day na kita kadang ke jing ai yo munsi ma ko. Nga kwa ka na fi kam day sa tiatang mangin shu yo I ke jimpen kan do jo munsi ma ko. Kam day sa tiatang mangin shu kala ka ba mot bala shon sharp yangi. Kam day sa tiatang bala shon sharp ka day ru yangi mangin pa shi ke jimpen baptism munsi ma ko. Da ka bor ka jong ka ding ka jong play. But mday tang ka tandre bangin poiru shi ke jing ai ke jong munsi ma ko. Fi ka ta ka day ke jing ai yo munsi ma ko. Ka ba kraw palat ke jing em ko jing. Ba habangi don ni ke jing ai ki kirshani kim day ke rem wala sno to bakla ken mau ki gif ki jing ai jong munsi ma ko ibangi kran ki ki khandai tali kim day kan rem wat pelong nong rem ki ngayo idan ki brio ki bam sno to e ki jing ai tang ki pelong nong rem ki election shino ki yang ki jing ai isngap ki brio ki dan jing ai tang don ki brio ki ba nda duai ki kwa palat bani o prophecy nda krentin ki job ki kwa palat bani o ibu blay pen pau o ang ayu tang ya ktin ki job ki nget show ki la nget ki jing pen pau ko bon ki brio ngam kwa pin le kum ta ka ktin ki job ki dai maka ka foundation ka ktin ki job ki dai tang maka ka nongrim bat kani ka nongrim ka don ka ktin ki job ki dai ka bo jisu kren chai bo no bo yo snow ktin ki job bo le ka ulang ko brio u batai ya ga yeng halo jo mausia bat nga kren nang ni bangan ong ifi ba ka jing ayo mun se mo ko ki dai ka kraw hapo jong mun se mo ko ki don ki jing ai kandai tali yekiba lesing ala ngan ong shabar na giniru don ki beru ki jing ai go mun se mo ko jing ai mun se mo ko nga kwa ngan ong ifi ka kren ru shapang la na pin puli na ga bible ka kren ru ka kren ru ya ka jing dai bat ka jing ai ga balang ka jing ai shi ka jing shi kai ga dai shi ga balang ye ki to ki santali ka jing shakri ka toru ka jing ai ga no play but kita kadai your apostle, your prophet, your evangelist, your pastor, but your nong hikai. Katorang di jing ai, kabo blay la ai siya balang lani syangi. But nga kwa ngan ong ifi, kani kadai kabo wan, ringkat baga jing tray ka jaw munsi mukhoy. But day na kita kadaw nga kwa bapin, singotan nat iya kani kabo nga kren. Namar kaba haba pi pudyang, iya kani ka jing ai kaba na Bneng, kabo mot, ka jing ai kaba kodor ka jaw munsi mukhoy. Fiyo iya kabor, fiyo iya ka jing shanshap, fiyo iya kabor, nang tada fiyo ro akijing kopor ye kaba pen pdiang ye kijing ai ye jong minse me khoi but fiyo ye ban trei ke kam ko jong blay da ka besnut nat ban pen pau ye buram ko jong blay ye kaba nyalam ye brio she kijing tip ko shisha ye Jesus Christ but ngan pen ifi sa ka we de ka be de ngakren stat de ne na marba ngam ko ngan shong slam ge jing ai na mar kini ge de ge kren chipang ki we pat ki jing hikai hare ngashipen ifi nang ni ba pin snut tho ye ge jing ai ke bana Bneng na mar na fi snut tho ya yo minsi mo ko ba kadege jing ai ga kraw na khwa kan ong fi pins no to kum no ban shakri yo trai na so san ai gibre ga bam dan gi jing ai jo minsi mo ko na so san ai gibre ga khrem yo gi jipen baptism minsi mo ko na per khat ga no ru kom ngi la ban ya chikman ga no ru kom ngi la ngin le ai na ga taw trai but kum no nyau ya ka ha ga hima ga jo blay na mar u blay u ai yo minsi mo ko bangin le ai ha ga ni ga pertai na ga ban taw trai tang da ka bor o minsi mo ko ndai de jing la jingi ndai de jing le jingi mshim priang gi jing le jingi ndai ka jing trai jingi lani ka jing le jingi ya ka kamu blai ka dai be tang ha po jong ka ta ka jing trai lani ka ta ka jing ka influence ka jong minsi mo ko ya ka bangi pentri kam but dai tang ka ta ka bo priang hun ha khmat jong blai but dai na ka daw ha bang kran chapang ka jing ayo minsi mo ko ka dai ka bo kraw ka don kam but na dwai fi gi be yo snowy ga jing kran ba pin snap ya ka ban perkhat ba bala da pim dani mun se ma ko ba binong try na do menta singing a day ban yo priang yo mun se ma ko jong play sakawai de ga jing ayo mun se ma ko ka ba kraw ba kwa pin snap ba fi la da fi pulin na ga bible
ngan penjerong kendiat egani namar kini gede bebuan ba ngayu I Ibrahim Kim the Shai. Da pipuli na kini ke Bible Philip na ke siti si Uyanis ke beningkong. Na kalenong ka baar. Nda haba Uyanis utho egani. Uang na kadkhat ke bekat pra. Ko khon heb kalang ka por ke bekat do bat kuma pila yo sngaw. Bau tau be le persya yo Chris uwan wat mentaru lami no sibon ki be le persya yo Chris nang ta ken ngitip bakalang ka por ke bekat do. Kila let mi no na pedeng jongin re kim long nangi na mala da kila long nangi kin dala salem bat ngin re kila let mi no khnang mani open pau ki babaro kim long nangi fin puli nang khat ba arpeu ya kaning kwa ngan kran kindiat ka ong kumne henry ma pi don ka jingpen sle nau tau bakhuat bat pitip ya ki a baro fi habangi priang yo mun se bakhuat habau mense me khoi uwan shigni ge pertai ngan ong biang se sien wali thai na manga kwa ngan hikaye fi Syria le ne ba pindu so to kaban ning kong o mense me khoi uwan ban pin kando e go pop ka hok ba ge jing bishar kaba ar la do briu priang u yo e ge jing shan sharp do mense me khoi kat kum ge shiti shi ge absas nang ning kong khat ba khat lai bat kababot nang ta kamot kabalai kedai balada uyayat bat ublay shakhman udai ban yo priang sa yaga jingpan baptist umen semu khot bat ndaw yo yaga jingpan baptist umen semu khot uyo priang ru yaga jing ai jo umen semu khot bat hadien bangi yo yaga jing ai jo umen semu khot ngide ban snow toro baka jing ai yo umen semu khot ru ka walam hau brio ha ka brio hangi ki bangen ya kaniga mga puli ngi mintan ga baong henry ma pi don ka jingpen sle na to bakhoy figa ne ga jingpen sle ka ne ga ba mi na umen se mu khu joblay ya ka ba play ula pen sle da umen se mu khoy ya ka jing em jang gi bangai ban le yu ka ban ning kong e ka ne ga jing ai ga ba snotna na mar ga ne ga jing ai ga ne ga ba bu ingi ga jaka ka ba kham shngai kham halor kham shai kham snoto balai namara habau brio la nega brio ki bangai how try ki dot nega jinpen sle jang min se mako ka baning kong e ki num shashikor hagi jingi kai ki babakla wat lang anum pen e fi kum no ban judge yi ki jingi kai ki babakla hele ka wai nega jing shishaga dai baka jinpen sle ka jang min se mako kaya rap ya ki bangai hagi nega snigi bakhatdo bakin la yakaban yoi laneban ito ban penyeper mo nakatagtin ban discern laneban penyeper yakaba dino play ban yakabam dino play namar pin na pet yakini gisngi ikum baka dino play teng teng kabam dino play but teng teng inguat lot yakata ban ni poy shiga jaka ko jinang ban ni sakut ban ni poy ga jaka ko be henry ka jingpen sle jong play ka don kam highway piway namar ka jingpen sle ka hikayingi bantip ya ka baday bat ya ka bamday fifi na puli na ka juk ulanong siti ka maning kong uyanis ulanong ka baar pi puli na khat baar pun riwang ya kini ki eke eru ngala tho api sipang kita ka biyalam baklay fi sipang jong pi kata ka jingpen sle ya ka bapila priang na u kaya isa api tipim dan kam syo bau nu ru unda hikaya fin ray kata ka jingpen sle jong u ka hikaya pi sipang ki eke baro kalong ka ba shishabat kam long ka balam ler de kum ta kum bala hikaya fi pen ya isa hau ngakwa banganum kirki habang kren ni gktin ke joblay fi la na pipulin na bible haga shiti ke baning kong ke jong yanis kala nang ko basaw na ka khat ke baning kong kong go heb it wat ngat ye ki min sim baro andre to pinten jo yet ye ki tagi min sim la ki long ne am no blay na ba shibon ki nong ito la pa balam ler ki la let me no sheka pertay
Dakane pi itho yautau minsim ublay, ka minsim baro ka apply you Jesus Christ ba wana ka do kalang no blay, ka minsim baro ka apply you Jesus kalang no blay. Tigini kalang ka ta ka minsim jong utaw nang ila pasya you Christ sapang ka bang pila yo sngaw bakawan minta kaladon lepa haga pertay. Mapipilang no blay ko hep to vila job tiyaw yu kita na bawlang uba kham khaw uba happy banya uba haga ta ka pertay. Fi nganong punulot igini ndray lada pi pule igini o apostol Yohanes o hika igini wang wat nget yeki minsim baro ndray to pinten jo yit yeki minsim laki long ne no blay. Haga no kom pinten jo yit lani fin judge. Baka ta ka day no blay but kanigam day no blay. Kaway nagilinti gaday, kabasngotan na gaday, kaway nagilinti gaday, ba ununu brio bawan shafi, ununu brio bawan ni gaban ay ka propsino bawan ay fi gano, ngani tu ifi uday bandan kachik pasle agajing imgajaw. Fifidan gajing pensle, but utaw bawan udan gajing pensle na uju umensi makoy, but haba one haba piya kran gajing day, kaya click, kaya match, but day nagata daw, lada kaya tingko, kamlang matching, but bismo to kam day nagaktin gajaw blay, da gajing pensle fila fin identify, bagata gajing one, gata gajing kran, gata gajing penpaw, kam day satiana umensi makoy jaw blay, but pila man kinta mardorika, but finom sha shukor, namar gajing pensle. Kahikayingi. Na chet snot nat bahaya kitagaktir. Na mangayo ibaga jingpan sle kala yadayingi shibot. Na sing nga aingo iblay la magi experience ki bangayad. Nga lay kendo shibon ni ki priyo ki bishakri iblay hangne lani ki bishabar jong riga chingi lani ki bawan na ki tem jong ri India baba ki wan na ki riga chingi ki babuan ba ki bawan bat niyo I ba kilalong ka jinga da nga shimet kilalong ka jing ay minsi nga bangalaban snuto haka jing shisha yi kitin ka jong try ling ba da ka jing pen sle ka baw no minsi ko fi day na ka daw nga sa ong ipi ba ka jing ay yo minsi ko ka day ka ba na Bneng ka day ka ba kodo tambat la pim tip ya gani ngala nga ong ndawan ka jing shukor ka ba kham kraw haka na nguru kom ngila ban tip fim yo iya gini gisngi kila rung ki jingi kai ki bubon kila let na kwe ki yeng shikwe ki yeng ngayo I kila rung don ki bupan ksan ni ka taga sngi satjan don ki bupan ksan ni ka hukum don ki buwan hikai ka taga kime Bneng don ki buwan hikai len yung minsi mo ko jong blay nang tade nget ig Trinity nang tala don gilong hikai kiba hajar chat menta gilomi kibuan hikai yeshibuan kiba pimla pin snotho ndey tang bagi hikai bakla don pat sakawede kabanga kham imam tagade ka jing hikai klumaru teng teng ki briki hikai klumaro teng teng lada fimdon ya ka jing shai ka jong minsi mo ko pilapin po isya ka bakla naman ki don pat ki bamuan nang nuru ki wan daga jing start ki wan daga jing snotho bakin jabrio bat ki sedang i ban bet haki brio ya ka ktien ka jong play bat day nang ka daw kun mau kat kum ka badu ka ong ka dak ka penyaw ndre minsi mo ay ka jingem ka nugo bam day no minsi jong play ka penyaw i ka jing law minsi bat lada fidon yo minsi mo ko kan ya rap ipi bapinya agani ka jingem bapin bakla la ngan krani ka nele se hakawi ka por kum no ki e ki jingi ka bakla le singen se krani ka ne ki we sngi ki e ki jingi ka bakla ke kum no ki jingi ka bakla bat da kan ko kom ni laban ito iki le se ka ta kan rap shibo na gini ki sngi ki bakdo hada shwai ka ta na shikwa ngan pen e pi nang ne ba ka jing ayo min se ba ko ke ka ko dor bat ka jing ayo min se ma ko ke ya lamingi shaka jing ay ki jing ay ki jong min se na ni ki kan dai to ki jing ay na lor nang tangi don sa ki jing ay sa ki we pat ye ki bangla dak kran bat ka we ka bangi singa tanat ke dai ni don ni ka anointing la ni ka jing pen sle ka bala ban rap ngi bangin itho ye ka ba shong fer ka ta ka ba dai bat ka bam dai bat ban pyang tangi ka ba dai ban kan ta ye ka bam dai ai ngo you play ba fi yo sngo ye ka ni ka jing hikai kung mga laong ifingan beteng igini adu la shay gisngi bala nangala ben penkut no la shay ngan penkut la dangam la ngan beteng igini adu mandiru dan reke iga bang akwa ngan ong ifingan ni gapor gade sakaway pat jing ay ka bana beteng yakani ngakwa ngan de kren baha man tagisngi namar ngayo I yakani kibriyo kila bakla pala but ngayo I ba jing ka negligence la ni ka jing le ka jing lindet yakani kan penpoi yang jing shakri play baro kawai shaka bam toy
bat kan penlongi ke jing syakri blai barok away kabam peniang hun khmat jong blai bat kabam dan eiru kabau setan un syapting nakata katau kabang kwa ngan kran ngan ni por gadai ki jing ai ki bana Bneng singap ha ngakren syapang ki bana Bneng bat mentang apoi hagani ke sub heading kabang ai kerteng ki kita ki jing ai ki bana Bneng but habang kren ki jing ai ki bana Bneng ngala kren syapang ke mana ke kren Jesus grace ngala kren syapang men sing mo khoi but syapang ki jing ai but syapang ki jing pensle mentang singi ngakwa ngan kren kawai pat ke jing ai ke kodor ke bana Bneng ngala ngan ong kan iru ke ke kodor tam haga hima ke jong blai kabang iyo na Bneng kata ke dei ke jing ai ya ke ktien ke jong blai kadai ke jing ai ke crowd tam wali klat ya kata wali klat ya kata ke jing ai ya ke ktien ke jong blai kadai ke jing ai ke bana Bneng fi ngayo I ya ke ne ba haga bible lesingan si puli fi kindia naga kitab sam kalanang ko besispa life opera na fin puli sam ko besispa life opera nan yalam fi nadu nang ni khnang bakan penshai fi haga sam ko besispa life opera nan puli kum no ko tingi jong play ka ong kum ni ngan aingu dalaga donut baro yame hakmat ki blay ngan ruai ki jingi ro yame ngan mani dem ke temple ke bakhot jome ngan aingu ye ke kerteng ke jome namar ke jingle isen ai jome but namar ke jing shisha jome naba melapen kraw yala ke ktien hakli yala ke kerteng baro haki weki kentien ngala ngan ong uplay udai uba buram ye ke ktien ke jo ubo ika hakli bani ki eki baro but day nagatakadaw ngakwa ngan ong ifi nagatakadaw ba ublay uburam yung ktien ke jaw ule kumno ugebet uang ang sam ka baningkong ngada pinpuli uang kumni uang snap nganda puli pero fi tip iginin ring nganda puli uang sok utaw bamya ag jing slagi baman limni bamyang ngalenti kinong pop limni bam shong jing shong gibar keben henry ubaka jing sngo bahajo kalong aga hukum utrai habang ka hukum utrai don ki baong kisipa hukum don ki baong hukum Moses ngakwa ngan ong ipikining am kran kumta kini ke kran jabang ke tin ke jong blai uang kumne kiba limne kiba ke Bible ke ong bat haka hukum ke jong utrai uperkhat senya singi unlang kemudian ubala tongro ki wa ubasailo so ala ka ayam ubakeslajong uru kam tulorno bat ke eke eru ke baule kan man baha fi la fi puli ke ne fi skotho bakatai sam ke bisi spotlight pufra ba blai u buram u kunti u ie ye ke tin ke joblai ang no ke tin u bo ajrong ba ye ke tin ke joblai ka ba pen pau ba la ngi ki be shakri u blai ngi nu ngi bo ye ke tin ke joblai ngi buram ngi perkhat ye ka senyas ngi kran ngi ka ngi puli ngi meditate ngani to ifi ka bible ke kran ba blai wa ngin lang mu dieng wala toro ki wa o ba sailo so ala ka yom o ba slajong ukam tulono ba ke eke eru ko ule kan man baha fi de ne ka daw ngayo I ngi sngi ba ngi la lendat palat na ke tien ke jong play kan kran ko makalong ngayo I be ke priu ke belat jing sang wat ki bala shakri kat no nur ngayo I ba ya ka bible ngi lesting ngim jupule bahaya ka ngapet hukum tu ndah habang ay kren ndah bang rung ndah bang mi ndah bang ay shongkai ndah bang ay kren ngayo I bala da fin kren jabang tin ke joplay ngim dalong excited ngim da comment han Andai la ngi discuss sepang politics ndah habang ngi discuss ngi kren sepang kini ke coronavirus ngi kren sepang kita ki politics ki bijak pertain kita ki jingjam ta kita ki mau kita technology ke betmai ke bementa ngi kren ki ek beshabar tin ke joblay fini ki bre baro gini lum kini snotana balai ki snotana namar ba ki shim kiai kita ki ek ban ni ke tin ke joblay but they hanta ngan ong ifi bangi pai se ke jaka jong ke jinglang mensim ka bangim pai hang no ru namar bangi lindat ni leben ni nyau ben ya ke ban ngim tre ban buram ya ke tin ke bakhot ke joblay ke bo blay la ai se ke jingim ke chai
Mas ngau buram yu try higini gi sngi ngayu igran wi jing tho ka ba kren shai ba la bujli ga bible deki equipments ki bingi don menta deki ni gitar gitar ki bingi don menta bangi la le ra men ra ini ga bible bangi msnul ta chu ben ra namar ba he palat nang tengim kwa shu i ga bangi kren ni jing sang na ka bible back plane but nata ngi snul ta ban kren ni ipad naki ipad naki mon naki tiki tiar gitar ki ba menta ki laptop ki tablets ki phone nang ta ter nga kwa ngan ong fi hot wat la ngam persya ini nun rai ka wai ga bang sngo ha ga jing sngo jonga kadai ba nga ya la di nga da sngo tho nga puli shibon ha ga jing dai ba ka translation ni ga bible but nga tip kum no la lap ni ga bible but kum no ble la pen long ka na ki tu ki brio ki bubun na ga culture ga ba per ba ulum ki but bala yo ni ga bible but mentang yo ala ga kti but nga ni tu ifin da ha ba nga perkhat ya ki brio ki ba translate kum u tendel but ki wai ki brio ki bala le ni ga translation ni ga bible hadu gat no bagi poye ga jaka jong jing shapen shi tom ben tang ban pen poye ga tin ga jong blay shangi but kum no bo blay pen long ga missionary nang taina wheels but one ra ga bible shi ga ni ga rigisi jantia but ban translate ga tin ga si but nang ta bangi yo man ta ban pude ga ni ga bible ga kai ga banga ka banga perkhat ga ni ga aka nga perkhat don giri ki ba shipen shi tom ye ga brio ha ga bakin pude ga bible baki khat no but baki tar khndiat but nang ta de ki buri agi kat baki la ban ye buri na ta dan pring ki ba pule lendet na ba kim yo ban pule jail na mar ga jing pin shi tom ben kum giri china giri shiki kleng gi chaka ka pertai but nga perkhat ye ga ni ha ga jing perkhat jonga ba ngi pat gi ba yo la do ngi benut ngi le ran man ra la ngi wit ban ra ini ga bible ba ngi persang man tap agi phone ba ngi persang man tap apa gi tu ki ipad ba ngi persang ngi ban tap apa jong gi tu ki tablet gi jingi ngam da snow ya hap gi ta namar nga kwang no ngi fi haba ngi yo la do gi tin gi jong blai no in the buram gi tin gi jong blai ngam kwa abang kren ga babura ma tin ga jong blai na mag dik ching a ga bneng ngam kren pat ha ka wai ga nongrim no nga yo ipat ga briu dan ga baburam ya ga ni ga bible do ka ta ba kida bu I chakai ba kin bu ya ka nang ta da ga tap da I jan nang ta de kida nyat ba ga pen khoi ba hai ga pum tang ba ka wai ga basnel si ga dei chapo pat mjuplet chapo pat mjupule ka ai tho apo mtip bat nda thia men mit shim ga bible bu akhli thia jong ki khon bu akhli thia la jong ba kan ya da na gi ni jing pang ni da ni giksoy bat teng tengi bu ini ga bible nda yo pang so ngi tendro na sintor na gkhmat bat ngi perkhat ba da ni ga bible usay tanu tiang shangan ong fi ha ni ga por ai ga ni jingi ka ngam kren kum ta ba pin buram mi ga bible kan ma ga ni ga dai ka kat jadu ayure ka ba pin bu e ka ba pin kumbale puja we am kan ni ga bible ga dai ga bo bu yingi ula ai ka ti ga jingi ya ka bangin pusan ngin puli ngin pusan bat ngin pentrai kam ngi dai ban tip ye tin ge job lai namar ge de jing ai ke bana bana tongan kren kumni hagani ge por ngapa ma jisnut nat ban wan ra ye ge nong rem barabor na ka daw ha ge jing kren ge joga ma jisnut nat bangan ong shiki briu baro wajunga ye no go bam dai na ge tin ge job lai nga ju ong ge briu barabor waju le ai ka bam dai na ge tin ge job lai waju le ai shabar na ge tin ge job lai wat le ai wat let yalap igi brio shabar na ga bible wat let dwai igi brio bepin practice de igi beklem tho na ga ktin ga jong blai wat let nget igi prophecy ga jingpin pau ke be tin kho ba ga ktin ga jong blai wat priang khin diat ru ya ga bam dei na ktin ga jong blai namar u blai ula ai hingi ya ni ktin ga jong blai ngas not nat ban ong ifi ya ga we ga nong rem snap hai ga nong rem fi ngi ki kristan ngi a pair na ki wepa ki niam aga pertei namar kamboni mo ni kame per namar ni ngat yo blay ubangim yo I ni mane yo blay ubangim la ban kta ni mane yo blay ubangim la ban shumut dur ban shutarai ni mane u haga minsim ban aga bishisha mudur ma fi minta bala fi mane yo blay ubafim yo I bat la ngim yo ya gane go bible haga ktiga jingi tarai kum no kan long jinget jongi ki kristan hagini gisni nga mudur hakanuguru kam tarai ngin yalap
ngai isen ai ke brio ke bamdan nongrim habaki yang ban shakri kabaki nget yo blay in ray kimtip mdan jingtho mdan documents proof mdan ai ru ya fi ngak kwa fin mud do regata bala da ngi let jing sang ngim dan bible ni shule shukrani ga ding ma shukrani ga mariang shukrani ga riukhrao shukrani ga ni ga tai shukrani ga jingkran ji brio ki kotishan jongno ngak kwa an ong pi mud dur shalung in pai kum ki kristan namar ngim yo play hindray ngi yo play baro ngi skill to yo play de tang na bible but ngi je snow ngo e ge brio ge prishang ye gaban hikai pat yo play shabar na bible hagini ge ski dan gitu ge ya ge hikai ge brio na ge ge jingpen pau na ge dreams na ge jing ito pau na kwa ngano ngi pi da perkhat ba namam dan eru em ka bo blay khlembu hang ne ba baro ka jubab ye ka jing em janga ba jang fi but baro ka jing pen shai yo blay but e ka bneng but e baro ka e ka ban saja ka bala ja but ka bandan ja la tholo de ka bible but de ne ka daw na kwa kan ong fi ka bible ka de ka jing ai ka ban bneng ka de ka jing ai ka ba kraw palat ingi na ngan ong beng sin ngamla ban mudur kumnungin shakri yo blay larang im dan ka tinu blay ngamla un perkhat kata da lele ru ngamla un perkhat ngamla ban mudur ngajis ngos ay mga let sige jaka gi bakhamsha jingai gi bpli gi bambiang gi jingi kai nang rung sige jaka gi bakhamsha kendong jong ni ri gi jingi habakim biang jingi kai ngayo I hadukat no baki duai klumar hadukat no ngayo I baki ruai gi jing ruai gi bam skill tho ngayo I wat ki brio gi bala shai gi bala skill tho ru teng teng ki duai gi benang gi duai gi kendong ma bakim skill tho gi tinu blai but I ngo yo blai menta fi yo gi tin gi jong blai hagini gi singi gi babon shibon nongkren menta gi mi apagi YouTube but ni im man lagi jaka ki le pen mi la la jong jing pen I but ni ai ngo yo play ba ni yo like do ikting go jong play ni yo na gi ri pareng ni yo nang ne ri India ni yo nang ne Shillong ni yo na Kelang ni yo na gi ri ki jankia bro ni le pen mi but kada gi beton coming I bangin snap gi jingi kai gi badai but I know you play ba nga yo ban hikai ru ifi namar gani ga Bible ga jing ai ga ban Bneng kawai ga nga khwa nga ong fi kani ga bible ong paul yo timothy ha ga shiti ga ba ar ga timothy ga no ga ba lai ga khat ga ba khat nri ong ka jing tho baro ka dei ka ba la persa min sim do play but ka ba min toy ga jing hikai ga jing snang ya ga jing pen bet ya ga jing pen million ga ba ha ka hok khnang bo brio jong play unyo along janai ha ba la penda biang yu ushi ga jing le ba ha baro Fika eiga bang amut ban ong fia kani ke por kade ba kani ke tien ke jong blai kade kabala inspired kabala persat minsim da min sim ko jong blai kaba min to ye ke jing sneng jing pen bet ye ke jing hikai ye ke jing pen lien kaba haka hok ba brio jong blai unyo along ubajana ka eiga bang amut ban ong nang ni kade ba ngi dan ni ke tien ke jong blai kabala ban yarap ye ban sneng ban pen bet ban hikai ban betai ban pen shai ngi kalong ka sharak kade ka mo u debet wang ke tien ke jame kalong ka sharak lintia kalong ka jingsha ge lintia but nga kwa ngan ong fi kade ka gift kade ka jing ai ka bana bneng ka banga bat ma phingi ke ka ban perkhat ba ba blai ula I chi sha nga ba de phi u a ye ka tien ka jong blai angan kana ne gane mata yisingi lesi tanghang ne ngan pinkot nga snotanat palat ye gane nama ngayo iba ha ka bible hi ublay usnotanat ye ka ban ai hangi ye ka tien ko jong try bara bangi yo ene ka bible nga set perkhat ye ka tien ba nga set perkhat ye ka tien brobor kum no tharai ki brio jong blay mo nga perkhat ya u yo abraham umpat dan setia ka tu ko por ye ka tien ko jong blay Kum no ya de ge jinge nreken mau o Abraham u ya de ktien ka bo yo sngo na gir meng shintur ke jong trai. Dai ne ta daw da fi puli ktien ke jong play piap an sngo tho igi nongrim ya ki ba nga ma fi teng teng nda habangim sngo tho ni kren ka chaba poing le klumar shabar na ga badu bat teng teng ka pan poing ge jeka ka ba bat nga kwa agani ga por bangan ong fi ngi hap lan ya shibun ha ga kam ke jong trai ban shahikai ban shahikai ban pentri kam ban pet la ga long ne am nga kwa ngong fi ba ngan kan I fi na ktien ke jong trai kan dia ngam la man do rio job kat kum ke jing tho ke be ki tho ke dei bo ke kitab ke jong job ke dei ke berim tam
Haga Bible wala kadana Bneng. Wala kadana Bneng tam jong Bible ndege berim tam. Namaru Job im Shua yo Moses. Ude Moses ubatho ke kitab Genesis, kitab Exodus. Igi kitab Leviticus, igi kitab Jinken, igi kitab Deuteronomy, bro khat ki tugi santali ki kitab, igi bel khat ki Pentateuch, ngani tu ipikiri ki kitab ki jong Moses, bade Moses ubetho igi kitab Genesis ki kitab ke beningkong. Hendrai lada fitip igi ni kan yarap ipi bagi kitab jong Job, lani Job. Ude bri uba shua yaki, but uni ula im shua yo Moses, but ngakwa ngan ong ifi ngani gupor. Kumno uni bri u ong ni gikten, singap ngan puli u ong kumne hakalenong kaba artulai. Nasnuntanat bu ong kumne hakad khat bapra. Hakmi ngalet chaprang unre umdan, shadin re ngamla banyo, I shakadiang man baudang tre ngamla banyo khmi yo, uburi ilade shakaman bangamla yo iu. Harai u itu igelenti gebangya, ndau tunju yang ngan mi no kum giksiar. Kakejat jonga ngas ngotanat ini ketimbuang kakejat jonga kala butik igi jing jam jo ngala sumari gelenti jo ubat ngam sim kiarno ngam sim paidien lagi hukum kirmiang sentur jo ngala hamgen show igi ketien ke sentur jo banya la ke jingbam ke badan kam ngam mensuang apule gene ngam la ban priang namar ujub dan bible ujub umpat dan hukum ujub umpat dan ke kitab Moses ujub umpat dan ke gospel, ujub umpat dan setia aku madan mengiminta. Kumnu ni ubri wang ngamsim paidin lagi hukum kermiang sentur jome, but ngalaham gin shaw igi kitien ke sentur jome, bani ke jingbam ke badan kam. Finga yo ibo play ukur khuy ujub ru day bo dan kani ke jinglang. Bo bri uba iet igi kitien ke jom play uni wa mat bet igi jingker khu. But ngayo inang ni Plang hakoy kasi nga puli bnia ngani yung try kum no job u iet uang ngalaham gan shaw giktin gisintur kajong me bani gaching bam kebadan kam hagan ukur kamu kun shaw giktin u blay haba dan giktin u blay Plang ngayo na gani hijuk khat khat ar jungle nang kaba ar pulay jong kitab jong job uang ngam simpaidin nagi hukum kirmiang sintur kabamut ba ujub uyo sngaw iya kesur kaba yo sngaw Ngi mentangi yo daga jingtho Henry ujob uyo daga Bible daga ktien kaba blay Ukren malaga porbat yakata ktien kaba Ukren malaga teng how job kaba mi nakir myang sintor ge jong blay yakata ka shongsa aga jingmot malaga dot note ge jong but yakata ukham kin show haga dot note jong yagi ktien kar myang sintor jong blay bani aga jingbam kaba don kam fi ingi menta ni aingo you blay bangi yo enige Bible hayang ni aingo you blay bangi yo enige saw gospel fi lesengan keren kendiat igini ngam laban mudur ba wap supol wong kumne hagbali uni ubriu de kraw al supol de ubriu ba al shibun ki eki bitmai fi uni ubriu wong ke kitab haga shitish ginongro kalenong ka baningkong uang kumne sengap ngan pudi uang tangan puli nak dekat ke ba kendai uang namaru play ulang usaki jonga ya ubanga shakri hag mensim jonga haka gospel ke jong khon jong ba khlem de put ngapelang ke jingpen kan mau shapang jong pi nda pipule ba uang kumne uang hag dekat ba khat saw Wang ngalong ulong kit ram haki Greek but haki nong kendong ru haki ba start ru but haki bam start di khat ba khat san gong kum ta tikat bang ka shonga nga ngalakloy banyalap ya ga gospel hafiru ki baharum ndang adep haki khat ba khat nri wa kum no namar ngam sngaw le ran ya ga gospel ka jong Chris na ba kalong ka boru play ya ga ban penim ya way po way ubanget ya ubanget ya juling kong ba ya Greek ru namar haka kamot hakani ka gospel lapan pau ya ka hok ublay daga jinget shaga jinget kat kumbala tho henry utaw ba hok daga jinget unyo im
Fi da fi puli gani pi snot ho bau absupol uang nga klem tingkai nga klem bopot ya kabangan kren ya gani ke gospel shaki gentle shaki Greek shaki bestal shaki babi ban uang ini kitir ngamle ran ya ke gospel ke jong Jesus Christ namar kalong ke bor jong blay ya kaban penim ya way bengai ya jun kong ba you Greek namar haka kabut hakani ke gospel kabau Jesus Christ ula ai la pen pau ya ga hak blay ka bata ka jingat fi hangni nga kwa ngan pen fi hatopi ken korne am what ye gani ka gospel ka bangi yo menta haga kti ka jingi gospel gamot good news ka bamot ka kubor ka baba nga kwa ba pinasngap ba nga kran nga niru namar ka ni ka bangala jukran badon shipon gibriyo gi ba pensniu ya ka gospel ni pensneu de kibobon rukam kabaningkong ni ra ga gospel jong ga hukum biang da ka bangi hikai biang ga jingle bangi hikai biang ga jingle ban nang hikai biang ga jingle ka bangas no si e ga dei bangi hikai ga jingle ni wan ra biang ga brio ya ga jingle hadin bangi la pedang ga jing ai ban ni hikai ga gospel ka balong ka gospel jong ga jing ai ban ni wan ra pat ya ga gospel jong ga hukum ka bam dei shu ga gospel kala dei biang ga hukum de pet ba pisngap ga ktien ga jong blai fila finum sngot holot ege bang kren rei nga khwa pin sha skore ga bang kren biang nama ngayo iya gini gisni dan gibri ke wan ra biang i gaban le biang i gisni gi ya bat nang tang mi klem le pat i jing ot share teng i hikai biang i gibrio ya gabangin ai biang i gawe ne shipel bat nang ta de ngi kin tat no i giwe pat gi badai ber ka hukum ngi wan ra i gawe ga balong convenient ngi ga badon kam ngi ga bangi snow ya ha bat i gabam snow ya ha ngi kin tat i ka 50 bo jisuang bala da file lo de hukum lo pipen ken tangi way pila pen ken go hukum baro bala da file go hukum pia ban le lo but dai na de daw go khwang an ong fi haba nga hikai ye ni ge jing ai go gospel what it clat ye ni ba ge gospel kadai ke bo apsel paul wang kadai ke bor ke jong blay ye ban penim balai kurani ke gospel lesin la dengan peni fi kendia ye ni ke nongrem ke gospel haba pi pude na ga bible ni brio haba ang haka la pen pau ye ga hak jong blay gamot de haka gospel la pen pau ye ga hak jong blay ka ba daga jinge na maru ba hak daga jinge unio im ngi yo ban skill to ye ga hak ba jong blay ye ga bangan sekren chedit ngani to pi de daga bangi yo skill ye ga gospel jong jing ayai Badai daga jingat ngiyo ega hok jong play desho daga jingle bengiyo ega hok jong play datang daga jingat bengiyo ngingat ega gospel ke good news balik along ke good news kedai bangi don haga jing penrem haga hukum ngimla shu ban san khmat jong play baro gila le no baro gila le pa gila du le no ega brom jong play on utpol haga shiti shi no rom no malai kharbar pula but day naga daga daw ngani tu ipi nda habangiyo ega gospel khat ke gospel namar ke khubor baba ke khubor baba bale namar ni ki gentle ni ki bam la shu ban im daga hukum ni ki bam dai shu apaga hukum mangi ki bade ki gentle ki bam dai ki jew ki bam dai ki israel ni dai tang ki gentle ai ngu you play bo jisu wan man yap but abo yap ke gospel ka wan shini but ke ke gospel ke dai bo jisu yap wan ya ka ban wan ra hangi ka bible kong ha gospel ke jong yanis no maningkong people in ke jong try ba jisu ang uyanis ut ha ke to ang ba ni ai go you play ba hukum ka wan moses hendre ke jing ai ke ba kat ke jing ai ka wan da jisu christ but the one u jisu ken ma wan moses wan ra ke hukum hendre u jisu wan ra ye ke jing ai ke ba kat ke jing ai but ke ta ke gospel jong ke jing ai ka bangi kran shi ke brio ka bangi dai ban snoto ba ke jing ai ke gospel ke jing ai ke bana Bneng but na pi priang ni ke jing ai ke bana Bneng ke gospel nga kwa ba pinom ra biang ke brio shi ke tai pat ke hukum
Namar ka hukum ka penram, hana ka jing ai ka pen saningi. But what like penrongi ka brio, kendiat ka kejat siya hukum, but penrongi ka brio, lai sau tali ka jing ka jakarung, siya ka jing ai, nga kwa ngan ong ifin, ngalakren teng, hapo kita ki voice message, bangi day, ban rung lot, siya ka jing ai. What rung kendiat kan sa, but what wan rabiang. Dan ki brio wan rabiang iki bangam kwa ngan kren ni namar, yo ka pen sngel si ifi. Hendrai, nga kren bet, yo ka jing shisha. Bala na pi wan ra iga hukum, pi haban practice da hukum. Bala na pi practice da hukum, wat wan ra kawai ar, wan ra lot iga hukum. Hendrai la na pi rung chika jing ai, rung lot chika jing ai, im da ka jing ai, namar day haga gospel, jong Jesus Christ, kabalong ka gospel jong ka jing ai, bangi yo lot iga jing ai iga jong play. But kataka iga good news. Nang ka daw, Paul sa kren kamkor, ya ki brio pa Galatia. Balay sa kren ni ginong Galatia, usa ang yunigiktin, snap nga na puli wang, nga sngaw lengo, la pin puli na shitij ki Galatia, kala nang kabining kong, kada khat ka banrio wang no, nga sngaw lengo, ba pila kinriya no, shen kata, naw tao bala khat ipi, haga jing ay kuris, shaka way pat ka gospel. Fimio imenta, ni mix ya ka gospel. Don't give a hikay ba dan sa nakiway pat ki gospel. But nga kwang no nga fi hangni wa so Paul wang nga lingo balay lingo wang ba fi kinriya no kata kloy no tao ba khat haga jing ay kulit sa gawin pag gospel kapam long gawin pag gospel and retang ba dan giba pun kuslay fi giba kwa ban pun kelas niyo ga gospel Chris. Kipen kelas niyo gumno pa iwang gumno wang lada mangila niyo angel na Bneng ngi eto kana fi ya kanu ga gospel ba pair na ka bangila eto kana fi ay ba unlang bala timna kumbangila ong menshua nga ong kumju mentapat lada unulur ude eto kana fi ya kanu ga gospel ba pair na ka ba pilapdiang to ay ba unlang ubala timno naman una pipudi nang ni wa so Paul wang gumno nang balay wang aki Galatia gi babi wa ay bala pentame fi ba persyagi khmat la pen in shinayu Jesus Christ bala sana puna ba pinda pudilot igani uang igani kitin singap ha uang akan khat besa hato pila sha le no habun ki kata la da shisha lo le nei namar habau tau bala ai pi o mensim u bale ki kamba breng jo pi hato ude de jingle hukum ne de jing pun ngau jong jinge ba pinda pudilot igani u apostle Paul hika yingi bangi dei ban sngal tho ba ka gospel ko ba wanra kede ka gospel jong jing ai wat ra biang ibriu shi jingle ga hukum ki brio pa Galatia kilayu ndah din bawa Paul ulalek wanra bamdan kam shi jing at share ndan kam shi gitu ki aka nama gitu ki klempen ksan ngidan kam niyo ega hak blay ga badaga jinga but wanra ega gospel hendrai dan ki berung hadin jung jing lek ki jo ki wanra biang ki brio shi go hukum hikai biang ki snikia hikai biang da pipunelot ki Galatia bro way ki hikai biang ki snikia ki hikai biang ki jing at share ki hikai biang ki jing lek go hukum but hadu mentaru kene kede ka ba pinsneo ya ka gospel jong jing ai ka jong Jesus Christ ngas ngongo yu blay ba ni day ki bala konde ma jing shisha nga ma fi compare ni le kat no ni day ki bom dan jing kerman heringa sngongo yu tribal blay ulawan chigni pertay bada ka jing yap ka jong bada ka jing mi pat jong ula wala mi ka jing ai ka bada kat ka jing ai ba mentangi pediangi ka ne da ka gospel but ngiyo nget but ngiyo pediangi ka hok ka jong blay but da ka ni ka hok ka jong blay nilaban im hadu matag singi im should ga hak jini im daga hak ka bada jingai ka ba Jesus Christ but day na kita daw habang ngakren ni gani nga duaibo blay un pin shaifi ba pin sing to ig jing ai ga bana Bneng ka baning kong ka day Jesus Christ ka ba ar ga jing ai ga bana Bneng ka day min si mu khu jong blay but ka ba lai ga jing ai ga bana Bneng ka day ka jing ai ya ga ktien ga jong blay ko blay shibon mo pisngao da pala jingmot da pen shong mia da perkat bro nga sa suntunat ban ang igibriyo da perkat baha hadin pila snap shim igi khat da perkat ke ay ka bang kren ka day ne namar kindan gibriyo kiban ang mga kren bakla lane nga hikay bakla nga kwangan ang fi what you net klumar da perkat baha ya ka bagla bang kren la da day ka bakla nga kwa fin fun shinga la da film so to kalina nga la film so to wali kalina no kalina nga bakren la ngamla ban jubab ya ege mga hikay bakla ndre la nga jubab fi ya ege mga hikay ya ta fi hab ban priang namar kday nakaktin ga jol try
but minta ka singi nga hikaya fi nang ni nagkitin ka jong play nga da snil tu ik ega bunga kren kin mau ngam kren klumar nga la kren mentala light house nem ya kitin ka jong play but kin mau habang a pin mi ega media habang a pin mi egi audio nga khwa bangan ong fi baro ka mga hikay nga la bangan jubab la da fikili nga da kalanti ka babay ngam kwa fin a jing hikaya po gitu ki don ki priu ki betho apoga habang a kren chipang gitu ki jing hikaya ki bi a day but katuka jing let ki jong Jesus shi du jok but nang tade kumno bu yalap ki kitin ki jong play dan ki ba ai jing hikaya ki la hagato ba belang tade ki tho ko jrong mano nan por gitu la fi don ka ege bi don kam shofo ngani a shi kin tin tho kli kan lo jing men toy na ngam kwa ba ni le ni ngam kwa ngani pniap ni andre nga kwa bangan ong fi tang ko nga kwa ngan hikai ye ka jing ai ege jong try nga kwa ngan hikai ye ka ni ka gospel na ma ka gospel gede ka bangi don kam ye ka bangin buramika na ma ka de jing ai ka ba wan na Bneng but nga da nget bo blay un ai bor fi ba man ta sin de shong ba de perkhat ba ai ka ni ka jing hikai ka bangi kren kan lang ko ba man toy ye ka jing em ka jong fi ngan duai ha ka ni ka bor ko try nga da nget a blay ba ka ni ka jing hikai kala long ka jing man toy ka ba kraw ye ka ba bon but nga da duai ba mun sim jame un pen shai ki kumba me pen shai nga kumba me hikai nga try ai ka ni ka long ka jing man toy bangala ban hikai lang ki way a playing at the dwy beginning of the yacht snow kin the shong kin the penet jingmut kin the meditate kin the wat lo you jing pen shy go one no mun see mccoy bangin nget you jing here pateng and I bangin nget you nuku nuku ba day na tin ka jame ka ba me pen pau yingi hakani ka ya jang ka jing ai trying I ngo eme ba mala ai hangi yigi ka jing ai ka ben ben mala ai hangi o Jesus Christ mala ai hangi ken ko pa ba ye jang ai o mun see mccoy mala ai hangi ka tin ka jame ka bangila ban yo jing hikai bangila ban im deka ba bangila ban ya deka ba bangila ken try ya ka bangin hikai shikiway try nga danget ba men ker khoy gini ki brio baro ki ba yo sngo gini ki jing hikai kan long ka jing men toy try ngi ai lot shme ka buram ka kerteng ga dong chi sungi tu ai amen but amen tu blain ker khoy fi blai shibon nget pinyo ka yeng ka suk ka kemen haba fi ben jing wat ik tin ka jong play malasingi ku blai shibon